Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ïa ka met jong uwei u rangbah uba la 38 snem ka rta, ïa uba la tip kyrteng kum Bah Shanbor Surong, uba la jah rngai naduh ka 17 tarik jong u bnai Nailar, katba u dang mih na ïing ka Ñiakha na ka shnong Patarip, Mawlai Nongkwar, ha ka por 2 baje mynstep ban leit phai noh sha la ïing sah kaba don ha Jaïaw Pdeng, Shillong. La lap ïa ka met ïap jong u ha ka 21 tarik jong u bnai Nailar jong mynta snem 2023 na ka riat Sonapani. Ïa ka met jong Bah Shanbor Surong la lap hadien ba uwei u pulit Home Guard uba ap pahara ïa kawei na ki power house jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited kaba don ha Lumkshaid, uba la ïohi ïa kawei ka met ïap kaba la per ha sla um ha Sonapani ha ka por kumba 11 baje mynstep. Mar mar une u pulit Home Guard u la pyntip noh sha ki bor pulit, ha kaba ki pulit jong ka Lumdiengjri Police Station ki la leit ban shimti noh ïa kane ka met ïap jong u Bah Shanbor Surong. Ki bahaïing hasem ki la wan poi ha Sonapani, ki la pynshisha ba ka met ïap ka dei ka jong u Bah Shanbor Surong. Hadien ba la sei ïa ka met na wah, ki pulit ki la pynkit noh ïa ka met ïap sha Shillong Civil Hospital na ka bynta ban leh ïa ka postmortem khnang ban lap ïa ka daw tynrai halor ka jingïap jong u Bah Shanbor Surong, hashwa ban aiti sha ki bahaïing hasem na ka bynta ban pyndep ïa ka jingleh niam kaba khatduh.